Ngapediang sabaya pi wei pe wei ba pe jakani kal video ka ba mentak sngi. Bat nganget ba baro na pedang jong pi adon hap deng kamet ka ba syad ba klan da ka jing don rangkat ka jong ublei try kan rat u bana jerong. Sai sin pat ni ne pe jaka khobor ka ba mentak sngi. Balami na po Beijing China lai tu ba menta sa uwei pat virus u balami hapo kari China ba kerteng utik bon virus. Katkum katolong khobor balami na po Beijing China lai tu ba hinyungut kibriu kiplak klatno ba du e yala ka jong ka jingim ha ka jing syakta hau ni utik bon virus bat henrup hongut kidai kibriu kiplak yok pang lani kibdang don menta ha pedeng ka jing syak sumar. Katolong khobor na po Beijing China kalai tu shu ru ba kari China menta kala maham lani ong ya kibriu ba kani ka jingpang tik bon virus kadon ya kataka human transmission lani kabaya bit uwei sya uwei pat ubriu. Kala ong shu ru pa na pedeng kini ki henrup hongut lai punyongut kidai kibriu kibayo pang na po East China Jiangsu province but arplai ngut kidai na po East China Anhui province kibayo yakani katik bon virus. Katalong khobor klai tu shu ru ba iwei kan thai ibayo yakani ka jingpang tik bon virus ibadai na po Nanjing nong ba Jiangsu ningkong ilayo yaka jingpang bayong kli bat yaka jingpang jerho bat ikhlampoi perkhat ban sadai kani ka tik bon virus kablak ta ya hinyongut kibriu bat kibladu yala ka jong ka jingim bat kini ke hinyongut kidai na po East China Xinjiang province. Habayade berkani ka jingyo pang jong kibriu uwei u doktor u bakerteng u sheng jihang u badai na po kawei ka hospital bahap hapo ka jingpet jong ka Xinjiang University ulai tu ba uni u virus udon ya ka jingya bit para briu lani ka human transmission. Henry watla kata ula ong ya kibriu ba kimdei banting ya kani. Titang kini ki khobor khoblai shibun.